The word of the Lord is so precious and powerful. Ka ktien ka jong U Blei ka long kaba kordor bad ka long kaba don bor. Jesus said, "My word is spirit and life." Bad U Jisu u ong, ki ktien ki jong nga ki long ka jingim bad u mynsiem. Whenever you listen to the word of God, Man la ka por kaba phi shahshkor sha ka ktien ka jong U Blei. Whenever you receive it in your heart and believe it with all your heart, Bad man la ka por kaba phi pdiang ha ka dohnud ka jong phi. The mighty work of God works in your life. Ki kam kiba khraw U Blei un leh ha ka jingim ka jong phi. And the message that I want to share with you today Bad ka khubor kaba nga kwah ban ïasam bad phi ha kane is about how to trust God in the midst of test and trial. Ka dei kein shaphang kumno ba ngin lah ban shaniah ïa U Blei wat hapdeng ki jingeh bad ki jingtynjuh jong ka jingim. How can we trust God when we are facing so many circumstances in life? Kumno kein ngin lah ïa ka ban shaniah ïa U Blei haba ngi ïakynduh shibun ki jingïashem ha ka jingim ka jong ngi? We've heard so many men and women of God telling us to put our trust in the Lord when we face trials and temptation. Ngi ïohsngew shibun ki briew ki jong U Blei kiba ju ong sha ngi ba ngin ïaishah hapdeng jong ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingtynjuh. But today I want to teach you from God's word how to trust in God. Hynrei mynta nga kwah ban hikai ïa phi na ka ktien ka jong U Blei kumno ban shaniah ha U Blei. Life on earth is not predictable. Ka jingim ka jong ngi ha kane ka khyndew ka long kaba ngim lah ïa ka ban ïathuh lypa. There are many ups and downs. Don shibun kita ki them bad ki lum. It is so easy to trust in God when everything is all right. Ka long kaba suk eh ïa ka ban shaniah ha U Blei haba kiei kiei baroh ki ïaid beit. But during difficult times, Hynrei ha ki por ba shitom, sometimes we ask the question even about the existence of God. Teng teng ka pynlong ïa ngi ban buh jingkylli wat ïa ka jingdon ka jong U Blei. How many of you, you find it difficult to trust in God in the midst of trial? Katno ngut napdeng jong phi phi don ïa ka jingeh ban buh ïa ka jingshaniah ha U Blei hapdeng jong ki jingtynjuh? Maybe you have gone through some problem in life right now. Lehse phi ïaid lyngba kino kino ki jingeh ha ka jingim ka jong phi kumne hi mynta. We know that the whole world is going through this pandemic. Ngi tip ba ka pyrthei baroh kawei ka ïaid lyngba ïa kane ka pandemic. This is a huge problem for all of us. Kane ka long ka jingeh kaba khraw na bynta jong ngi baroh. Maybe you have your loved ones who are sick right now. Lehse phi don ruh ïa kiba ïeit ki jong phi kiba don hapdeng ki jingshitom. Or maybe you're going through a financial crisis right now. Ne lehse phi don hapdeng ka jingïakynduh ka jingeh hapdeng ka liang ka pisa ka tyngka. Maybe you feel very discouraged right now. Lehse phi la duh mynsiem haduh katta katta. But right now, I just want you to listen to the word of the Lord. Hynrei mynta nga kwah ïa phi phin shahshkor sha ka ktien ka jong U Blei. I believe the word of God will give us strength to trust in Him. Nga ngeit ba ka ktien ka jong U Blei kan ai ngi ka bor ïa kaba ngin lah ban shaniah ha u. And the Holy Spirit who is here among us, He will teach us and guide us how to put our trust in the Lord. Bad U Mynsiem Bakhuid uba don ryngkat bad ngi un hikai ngi, un ïalam ïa ngi kumno ba ngin lah ban shaniah ha U Blei. So there are two things that I want to share with you. Te don da ar tylli kiei kiei kiba nga kwah ban ïasam sha phi. Only two things. Don tang ar tylli kiei kiei. So that you will be able to remember it even after the teaching is over. Ngan ïathuh ïa phi tang ar tylli kiei kiei khnang ba phi phin lah ban kynmaw wat la haba kane ka jingïaseng ka la wai noh. How to trust in God. Kumno ban shaniah ha U Blei. How to put our trust in God. Kumno ban buh ïa ka jingshaniah ha U Blei. Number one. Kaba nyngkong. If you want to put your trust in the Lord, Lada phi kwah ban buh ïa ka jingshaniah ha U Blei, you need to cast your anxiety on God. Phi donkam ban bret noh ïa ka jingkhuslai ka jong phi ha U Blei. Cast all your anxieties in the Lord. Bret noh ïa ka jingkhuslai baroh ha U Trai. In 1 Peter chapter 5 verse 7, Nyngkong Petros ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 7. The scripture says, "Cast all your anxiety on Him because He cares for you." Ka ktien jong U Blei ka ong, to ngin ïa bret noh ïa ka jingkhuslai ki jong ngi sha U Trai baroh, namar u sukher ma u ïa ngi. What are the anxieties that we can cast before God? Kiei Kaei kita ki jingkhuslai kiba ngi lah ïa ka ban bret ha U Trai? These are feelings, or I can say a negative feelings. Kine nga lah ban ong ba ki dei kita ki jingsngew ki bym sngewtynnat. I want you to understand that God understands our feelings. Nga kwah ïa phi phin sngewthuh ïa kane kawei ba U Blei u sngewthuh ïa ki jingsngew ki jong ngi. We cannot avoid feeling in the midst of storms. Ngin ym lah ïa ka ban kiar na kita ki jingsngew hapdeng jong ki eriong. Trusting God is not ignoring your feeling. Ban shaniah ha U Blei kam mut pat ïa kaba phin lyndet noh ïa kita ki jingsngew ki jong phi. It is not pretending that everything is okay. Kam dei ruh ba phi leh mynleh ba kumba baroh ki long kiba biang lut. Actually, trusting in God means we believe in His word and we obey even in the midst of problems. Hynrei ban shaniah ha U Blei kaba mut kein ba ngin kohnguh ïa U Blei wat hapdeng jong ka jingeh. But we all have feelings of frustration in the midst of storms. Hynrei bun bun na ngi bad baroh na ngi ngi don ïa kita ba kum kita ki jingsngew hapdeng jong kata ka eriong jong ka jingim. When the scripture tells us to cast all our anxieties on Him, Bad haba ka ktien jong U Blei ka ong ba ngin bret lut ïa kita ki jingkhuslai ki jong ngi ha u. It talks about all of the negative feeling that comes in our life when we go through problems. Ka kren kein ïa kita baroh ki jingsngew ki bym sngewtynnat kiba wan sha ngi hapdeng jong ki jingeh. Feeling of frustration. Ki jingsngew kulmar. Feeling of loneliness. Ki jingsngew long marwei. Pain. Ki jingpang. Discouragement. Ki jingduh mynsiem. Hopelessness. Ki jingsngew duh jingkyrmen. Sorrow and all of the negative feelings. Ki jingsngewsih bad kumta ter ter baroh kita ki jingsngew ki bym sngewtynnat. I want you to know that God cares for you. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba phin tip ba U Blei u sumar sukher ïa phi. And it is all right to cast your anxieties on Him. Bad ka long kaba biang bad kaba dei eh ïa kaba ngin bret ïa ki jingkhuslai ki jong ngi sha u. You know, when we pour out our feelings, when we pour out our feelings to God, Ba haba ngi bret noh ïa kita ki jingsngew ki jong ngi baroh sha U Trai. It shows that we put our trust in God. Ka pyni kein ba ngi buh ïa ka jingshaniah ha U Blei. We trust in Him. That is why we come to Him and tell Him all of our problems. Ngi shaniah ha u, dei na kata ka daw ngi wan sha u ban ïathuh ha u ïa kita ki jingeh ki jong ngi baroh. If you have a close friend whom you really trust, Lada phi don kita ki paralok kiba jan ki jong phi kiba phi shaniah haduh katta katta. You will not hesitate to tell all of your problems to them. Phin ym pyntud ïa ka ban ïathuh ïa kita ki jingeh ki jong phi baroh ha ki. Because you know that they will never put you down. Namar phi tip thikna ïa kane kawei ba kin ym pyndem ïa phi lane kin ym pynpoh ïa phi. How much more God our Father? Katno tam U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng. Do you know that God is a caring God? Hato phi tip mo ba U Blei u dei U Blei uba sumar sukher ïa phi? The Bible clearly tells us that we can cast all our anxiety on Him. Ka ktien ka jong U Blei da kaba shai ka ïathuh ïa ngi ba ngi lah ïa ka ban bret ïa ki jingkhuslai ki jong ngi ha u. For one reason, because He cares for us. Namar kawei ka daw bad kata ka long ba u sumar shaphang jong ngi. Can you say hallelujah? Lah ban ong hallelujah. Everyone in this place shout hallelujah. Baroh kiba don ha kane ka jaka. Praise the Lord. Ïaroh Trai. God cares for you and me. U Blei u sumar sukher namar jong phi bad jong nga. When we pour out our feelings on Him, Haba ngi theh noh ïa kita ki jingsngew ki jong ngi sha u. There is a release of all of our frustration and all of our negative feelings from our life. Ka don kata ka jingsngew laitluid na kita ki jingsngew ki bym sngewtynnat baroh na ka jingim ka jong ngi. Many people of God in the Bible release their feelings to God, and God is not against their feeling. Bad don bun ki briew kiba ngi ïohi ha ka ktien ka jong u kiba pynpaw ïa kine ki jingsngew bym sngewtynnat ki jong ki sha U Blei, bad U Blei um ju ñiewbeiñ ïa ki. The Bible says in Psalm 56 verse 8. Ka ktien jong U Blei ka ong ha ka Salm ba 56 ka dkhot kaba 8. This psalmist sing the songs, "You keep track all of my sorrow. You have collected all my tears in your bottle. You have recorded each one in your book." Une u nongrwai Salm u ong kumne, Me ñiew ïa ki jingïaid sakma jong nga, to thep ïa ki ummat jong nga ha ka lwa snieh jong me, hato kim don ha ka kitab jong me? I love this word which says God collected all of our tears in His bottle. Nga sngewthuh ïa kane ka ktien kaba U Blei, kaba une u briew jong U Blei u thoh hangne, ba ki ummat ki jong nga U Blei u thep ha ki lwa snieh jong u. It means all of our tears are not wasted before God. Kaba mut baroh ki jingjaw ummat ki jong ngi kim long kiba lehnoh ei ha khmat jong U Blei. How many of you are going through tears right now? Katno katno na pdeng jong phi phi ïaid lyngba ki jingjaw ummat mynta? Maybe you are going through a situation that you cannot avoid tears coming out from your eyes. Lehse phi ïaid lyngba na kata ka jingïaid lynti ha kaba phim lah ban ker, ki ummat ki la shu tuid hi na ki khmat ki jong phi. I want to let you know that God counts your tears. Nga kwah ba phin tip ïa kane kawei ba U Blei u ñiew ïa ki ummat ki jong phi. The Bible even says that God will one day wipe away all of our tears. Bad wat ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong ba ha kawei ka sngi U Blei un sa ñiad noh ïa ki ummat ki jong ngi. When you shed your tears before God, Haba phi theh noh ïa ki ummat ki jong phi ha khmat jong U Blei, you will receive the peace that passes all understanding in your heart. Phin ïoh diang kein ïa kata ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang ha ka dohnud jong phi. The scripture says, "You have recorded each one in your book." Ka ktien jong U Blei ka ong, me la buh jingthoh lut ïa kiei kiei baroh ha ka kitab jong me. All of our complaint when we come before God, all of our prayer when we bring it to God, God recorded it in His book. Baroh kita ki jingduwai ki jong ngi kiba ngi phai sha U Blei, U Blei u buh jingthoh ha ka kitab ka jong u. That is why there's nothing wrong to pour out your feelings on God. Dei na kata ka daw kam long kaba bakla ïa kaba ngin theh noh ïa ki jingsngew ki jong ngi ha khmat jong U Blei. You see, even Jesus, Ngi ïohi ba wat U Jisu hi ruh, while he was on this earth, katba u dang don ha kane ka sla khyndew, he faced frustration. U ïakynduh ïa ki jingsngew kulmar. He faced loneliness when everybody left him. U ïakynduh ïa kita ki jingsngew marwei mynba haba baroh ki la ïehnoh ïa u. Before Jesus climbed on the tree, Shuwa ba U Jisu un kiew halor jong u dieng, the Bible says, ka ktien jong U Blei ka ong, most of his disciples left him. Ba bun wat la ki synran ki jong u ruh ki la ïehnoh ïa u. He even asked his 12 disciples if they also want to leave him. Bad u da kylli ruh ïa kine ki 12 ngut ki synran kiba syndah, bad ong, hato phi ruh phin ïehnoh ïa nga? And Peter and the rest of his disciples says, "No, Lord, we will not leave you." Bad u Petros bad kiwei pat ki synran ki ong, em Trai, ngin ym ïehnoh ïa me. And one day when Jesus took them to the Garden of Gethsemane to pray, Bad ha kawei ka sngi haba U Jisu u la ïalam ïa ki sha ka kper Gethsemane ban duwai, even these disciples who said, "We will not leave you," they could not pray along with Jesus. Wat kine kiba la dep ong ïa u ba kin ym ïehnoh ïa u, hynrei kim lah ban ïa duwai lang bad U Jisu. What did Jesus do in the midst of this storm? Kaei kaba U Jisu u la leh hapdeng jong kane ka eriong? He went to his Father. U la leit sha U Kpa u jong u. When you read in Mark chapter 14, verse 34 to 36, Ba haba phi pule ha u Markus ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 34 bad kaba haduh kaba 36. Look at the words of Jesus. To ngin ïa peit ïa ka ktien ka jong U Jisu. He says, "My soul is overwhelmed with sorrow to the point of death." He said to them, "Stay here and watch." Going a little far, he fell on the ground and prayed that if possible, the hour might pass from him. "And Abba, Father," he said, "everything is possible for you. Take this cup from me, yet not what I will, but your will." U la ong te ïa ki, ka mynsiem jong nga ka la pisa eh kum ban sa ïap, to ïai shong hangne, to ïai ap ruh. Te haba u la leit sha shuwa khyndiat, u la dem ha khyndew bad u la duwai ba la don lad ba kata ka por kan leit noh na u. U la ong ruh, Abba ko Pa, kiei kiei baroh ki long kiba lah ha me. To pynphai noh ïa kane ka khuri na nga, pynban ym ïa kaba nga nga mon, hynrei ïa kaba me me mon. What did Jesus did? What did Jesus do when he faced problems in life? Kaei kaba U Jisu u leh haba u ïakynduh ïa ka jingeh ha ka jingim? He went to his Father. U leit sha la u jong U Kpa. This is the sign that shows that Jesus put his trust on his Father. Kane ka dak ka pyni ba U Jisu u buh ïa ka jingshaniah ha U Kpa. He knows that when everybody leaves him, U tip ba haba baroh ki la ïehnoh ïa u, his Father will never leave him. Hynrei U Kpa u jong u un ym ïehnoh ïa u. That is why he went to his Father in the midst of these circumstances. Dei na kata ka daw u la leit sha la u jong U Kpa hapdeng jong kine ki jingïashem. He knew he's going to face a very difficult times. U tip ba un sa ïashem ïa ka jingeh kaba khraw. This difficult times, he cannot bear it alone. Kane ka por kaba shitom, un ym lah ïa kaban ïaleh ban shah marwei. That is why he went to his father. Dei na kata ka daw u leit sha la u jong u kpa. He went to cast all of his anxieties to his father. U leit ban bret noh ïa ki jingkhuslai ki jong u bad kita ki jingkit ki jong u baroh sha u kpa jong u. You see, not only Jesus, even great men and women of God in the Bible, they learn to cast their anxieties on God. Phi i ym tang u Jisu hynrei baroh ki briew kiba khraw ki jong U Blei kiba don ha ka Baibl, baroh ki bret ïa ki jingkit ki jong ki ha U Trai. And we've seen throughout the Bible that God cares our feeling. Bad ngi i ha ka ktien ka jong u hi baroh kawei ba U Blei u sngewthuh ïa kita ki jingsngew ki jong ngi. The Bible tells us about Elijah, the prophet of God. Ka ktien ka jong U Blei ka kren, ka ïathuh ïa ngi shaphang u Elijah u nongïathuhlypa jong U Blei. Elijah was a great man of God. U Elijah u dei u briew bakhraw jong U Blei. But at the same time, he was an ordinary man just like you and me. Hynrei ha kajuh ruh ka por u dei hi u briew kum ma nga bad ma phi. The Bible says that God used Elijah in a very wonderful way. Bad ka ktien jong U Blei ka ong ba U Blei u la pyndonkam ïa u Elijah ha ka rukom kaba phylla. The Bible says that Elijah proclaimed that there will be a drought throughout Israel during the times of King Ahab. Ha ka por ka jong u King Ahab, u Elijah u la pynbna ba kan sa don ka jingryngkhiang ha ka ri hi baroh kawei. And exactly according to the words of Elijah, there was a total drought throughout the land of Israel. Bad thik kumba u Elijah u la dep kren, ba la dep ïathuhlypa, ka la wan shisha kata ka nemsniew bad ka jingtyrkhong ha ka ri Israel baroh kawei. And after 3.5 years, Bad hadien lai snem shiteng, Elijah came to Ahab and said, u Elijah u la wan sha u Ahab ban ong, "How long will you falter between two opinions? Katno kein men shah slem ha kine ki ar ki jingmut? If the Lord my God is God, follow him. Lada U Blei u dei U Blei u jong nga, bud ïa u. But if your God is a true God, then you follow him." Hynrei lada U Blei jong me u dei U Blei uba shisha, bud ruh ïa u. And then Elijah put a challenge before King Ahab. Bad u Elijah u buh ïa kane ka jingkob ha khmat jong u syiem Ahab. And he said to all the people, "I am the prophet of God alone here." Bad u ong sha ki briew baroh, nga dei tang ma nga marwei u nongïathuhlypa jong U Blei uba don hangne. And there are 450 prophets of Baal. Bad don pat 450 ngut kita ki nongïathuhlypa jong u blei Baal. And Elijah challenged to each and every one of them. Bad u Elijah u la buh ïa kane ka jingkob sha ki baroh. He said, "Let us come and give an offering to God. Bad u ong, to ngin ïa wan ban ai ka jingainguh sha U Blei. You take one bull and I will take one bull. Ngin ai ïa ka jingkñia, phin shim uwei u masida bad nga ngan shim And let us build an altar before God. Ngin thaw ruh ïa ka duwan ha khmat jong U Blei. We will put the sacrifice and cut the sacrifices into pieces and put it in the altar. Bad ngin shim ïa kane ka jingkñia bad ngin ot ïa ka lyngkhot lyngkhai bad ban buh ha kane ka duwan. And you will pray for your God to bring fire from heaven. Bad phi phin ïa duwai ha uta U Blei u jong phi ba un wallam ïa ka ding na bneng. To consume all your sacrifices. Ban bam duh ïa kine ki jingkñia baroh. And if your God answers your prayer, Bad lada U Blei jong phi u jubab ïa ka jingduwai ka jong phi. Your God is a true God. U Blei jong phi u dei uba shisha kein. And I too will build an altar. Bad nga ruh ngan tei ïa ka duwan ka jong nga. And I will also pray. Bad nga ruh ngan duwai. And any God who answers by fire is a true God. Bad uno uno U Blei uba jubab da ka ding u dei uta kein uba shisha. And the Bible tells us that Elijah and the 450 prophets of Baal and all the people of Israel, they went on top of Mount Carmel. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba baroh kine ki nongïathuhlypa ki jong u blei Baal bad kumjuh ruh u Elijah ki la leit sha une u lum Karmel. And while they were on the top of that mountain, first of all, the prophets of Baal, they built an altar, and then they offer, and they put the bull on that altar. Bad ynda ba ki la poi ha kliar jong une u lum Karmel, kaba nyngkong eh kine ki nongïathuhlypa jong u blei Baal ki la tei ïa ka duwan bad ki la buh ïa kata ka jingkñia ha kata ka duwan. And they began to pray. Bad ki la sdang ban duwai. They pray and pray and pray. Ki duwai, ki duwai bad ki ki duwai. Almost the whole day. La jan baroh shi sngi. There were no answers. Hynrei ym don kawei ruh ka jubab. And then finally, Bad hynrei khatduh. It is a turn for Elijah to pray. Ka la dei sa ka por ka jong u Elijah ban duwai. And when Elijah prayed, Bad haba u Elijah u duwai. He didn't even pray the long prayer. Um shym la duwai kata ka jingduwai kaba slem haduh katta katta ruh. He prayed for God to come and answer his prayer. U la duwai sha U Blei u jong u ba U Blei un wan ban jubab ïa kane ka jingduwai. And then God answers the prayer of Elijah, and the fire consumed all the sacrifices that Elijah brought. Bad hangta ngi ïohi ba U Blei u la jubab ïa ka jingduwai ka jong u Elijah, bad kata ka ding ka la hiar ban bam luh ïa kane ka jingkñia baroh kaba don ha kane ka duwan. And the Bible says that everyone was so amazed at this miracle. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba baroh ki la sngew lyngngoh ïa kane ka kambah. And they began to say, "Yes, the God of Elijah is a true God." Bad ki la sdang ban ong, hooid, ngi ïohi ba U Blei jong u Elijah u dei U Blei uba shisha. And they began to praise God. Bad ki la sdang ïa ka ban ïaroh ïa U Blei. So there is a mighty revival that is taking place on Mount Carmel. Bad hangta hi la don kata ka jingkhie im kaba khraw kaba la don hangta ha u lum Karmel. And you know what happened? Bad phi tip kaei kaba la jia? Elijah told that all the prophets of Baal must be, they must not escape and they must be executed. Bad ha kaba khatduh, une u syiem u la ai ïa kane ka Elijah. U Elijah u la ong ba kine ki nongïathuhlypa ki jong u blei Baal, dei ba yn pynshitom ïa ki. He commanded all the prophets of Baal, all the 450 prophets should be executed. Bad u la hukum ba baroh kine ki 450 ngut ki nongïathuhlypa ki jong u blei Baal yn pynshitom ïa ki. And all of them, they were killed. Bad baroh hi na ki, ki la shah pynïap. And after this incident, Bad hadien jong kane ka jingjia, Elijah told Ahab, Bad u Elijah u la ïathuh sha u syiem Ahab, "Go home because there will be an abundance of rain." Leit noh sha ïing bad men sa ïohi ïa kata ka jinghiar jong u labbah uba khraw. And the Lord answers that prayer also. Bad U Blei ruh u jubab ïa kata ka jingduwai ka jong u Elijah. And after that, Bad hadien jong kata, after this incident, after this great revival, hadien jong kane ka jingkhie im kaba khraw, the next day King Ahab told his wife Jezebel, ha ka sngi kaba wan, une u syiem Ahab u la ïathuh ïa ka lok ka jong u ka Jezebel, what Elijah had done on Mount Carmel, ïa kaei kaba u Elijah u la leh ha u lum Karmel, and how he had executed all the prophets with the sword. Bad kumno ruh ba la bishar ïa kita ki prophet ki jong u Baal, ki nongïathuhlypa ki jong u Baal da ka waitlam. The Bible says Jezebel sent a messenger to Elijah. Bad ka ktien jong U Blei ka la ong ba ka Jezebel ka la phah ïa kane ka khubor sha u Elijah. She said, "So let the gods do to me and more also if I do not make your life as the life of one of them by tomorrow at this time." Bad ka Jezebel ka la phah ïa kane ka khubor sha u Elijah. She said, "So let the gods do to me and more also." Bad ka la ong, ai ba U Blei un leh ïa nga bad khamtam ban ïa kata ruh. If I do not make you as one of these prophets by tomorrow at this time. Lada ngam pynlong ïa me kum uwei na kine ki nongïathuhlypa ha kum kane ka por. The moment Elijah heard the threatening words of Jezebel, Bad ha kata ka khyllipmat ba u Elijah u ïohsngew ïa kata ka jingbyrngem jong ka Jezebel, he became so afraid. U la sdang ban sheptieng haduh katta katta. Fear gripped his mind. Bad ka jingsheptieng ka la kem ïa u. And he became to lose all hope. Bad u la sdang ban duh ïa ka jingkyrmen baroh. Think about Elijah at this time. Pyrkhat ïa u Elijah haba kum kane ka por. Just yesterday he was on Mount Carmel as a mighty warrior of God. Kum mynnin u dang don ha kliar jong u lum Karmel kum uta u nongjop bakhraw jong U Blei. But now he is in the valley. Hynrei mynta u la don ha kane ka them. The Bible says that Elijah flee to Beersheba in the wilderness. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Elijah u la phet noh sha Beersheba ha ka ri khlaw. He fled because he was afraid. U la phet ïap noh shata namar ba u la sheptieng. We are just like Elijah many times. Ngi ruh bun bun sien ngi long kum u Elijah. Sometimes we feel we are on the top of the mountain. Teng teng ngi sngew kum ngi don hangtei ha kliar lum. But sometimes we feel that we are in the low valley, lowest valley. Hynrei teng teng ruh ngi sngew pat de kum ngi la don ha kata ka them kaba hatbian duh. I want you to understand this. Nga kwah ïa phi ban sngewthuh ïa kane. This is life. Kane ka dei ka jingim. We are not strong all the time. Ngin ym lah ban long beit kiba khlaiñ man la ki por baroh. We cannot be on the mountain top all the time. Ngim lah ruh ban don beit tang ha kliar. liar lum man la ka por. But there are times that we have to go through the valley. Hynrei don ruh ki por kiba ngi hap ban ïaid lyngba ki them. Even the valley of the shadow of death. Wat la ka dei ruh ki them jong ki syrngiew ka jingïap. The Bible says that Elijah fled from Jezebel. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Elijah u la phet ïap na ka Jezebel. And he reached in one place and then he fall asleep in that place. Bad u la poi ha kawei ka jaka bad u la ïohthiah ha kata ka jaka. He slept under a broom tree, the Bible says in 1 King chapter 19, verse 5 and 8. Nyngkong Ki Syiem ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 5 bad haduh kaba 8, u la thiah halor jong kita ki synsar. And the Bible says that the angel of God came and touched Elijah. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u angel jong U Trai u la wan ïa ban ktah ïa Elijah. He said, "Elijah, arise." Bad u la ong ïa u, "Elijah, ïeng." "Arise and eat." Ïeng bad bam. You know, the angel of God prepared food for Elijah. Phi tip ba kine ki angel ki jong U Blei ki la pynkhreh ïa ka jingbam ïa Elijah. During times of fear, Ha ba kum kane ka por jong ka jingsheptieng. During times of frustration, Ha ba kum kane ka por jong ka jingsngewkulmar. During times of hopelessness, Ha ba kum kane ka por jong ka jingduh jingkyrmen. God did not leave Elijah. U Blei um shym la ïehnoh ïa u Elijah. Even though he's alone at this time, Wat la da u long marwei ha kane ka por. No one was around him. Ym don mano mano ruh sawdong jong u. But God sent the angel to prepare food for Elijah. Hynrei U Blei u phah da ki angel ban pynkhreh ïa ka jingbam na ka bynta u Elijah. Why? Balei? Because God understands our feelings. Namar ba U Blei u sngewthuh ïa ka jingsngew ka jong ngi. God understands the weaknesses of Elijah. U Blei u sngewthuh ïa ka jingtlot ka jong u Elijah. And the Bible says that Elijah wake up from his sleep and he began to eat the food that the angel prepared for him. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Elijah u la sdang ïa ka ban khie na kaba thiah bad ban bam ïa ka jingbam kiba ki angel ki la pynkhreh. And after he ate the food, Bad hadien ba u la dep bam, he fall asleep again. U la ïohthiah biang shisien. He didn't even thank the angel. Um shym la ai wat ka jingainguh na ka bynta kita ki angel. Sometimes when we are overwhelmed by the problems around us, Bad teng teng haba la shlei eh ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi, we forgot to see the blessing around us also. Ngi klet noh ruh ban ïohi ïa kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u phah sha ngi. There are so many blessings that God has blessed us. Don shibun ki jingkyrkhu kiba U Blei u la phah sha ngi. But sometimes when we are overwhelmed by the problem and the circumstances, Hynrei teng teng haba la tyllep ïa ngi da ki jingeh ha ki jingïashem baroh, we cannot see the good things around us. Ngim lah shuh kein ban ïohi ïa kita kiei kiei kiba bha kiba don sawdong jong ngi. Even Elijah did not give thanks to the angel who prepared food for him. Bad u Elijah ruh hangne ngi i ba um shym la lah wat tang ban ai ka jingainguh ïa kine ki angel. And after he fall asleep again, Bad hadien ba u la dep ïohthiah biang, the angel came and touched him for the second time. Ki angel ki la wan ïa ka ban ktah biang ïa u sa shisien. Some of us, we need the second touch from God. Don na pdeng jong ngi kiba donkam ïa ka jingktah kaba arsien ka jong U Blei. Even as you listen to the word of God right now, Wat katba phi dang shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei mynta, you need the touch of God. Phi donkam ïa ka jingktah ka jong U Blei. I believe that God will touch you wherever you are. Bad nga da ngeit ba U Blei un ktah ïa phi ïa ka jaka kaba phi don. I believe the Holy Spirit will touch your heart right now. Nga ngeit ba U Mynsiem Bakhuid un ktah ïa ka dohnud ka jong phi. In the midst of hopelessness, Hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, God will come and restore your life. U Blei un wan ïa ka ban pynphai pat ïa ka jingbha ha ka jingim jong phi. The Bible says the angel of God touched him for the second time. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ki angel ki jong U Blei ki la wan ban ktah ha kane ka sien kaba ar. And he said to him, "Arise and eat again." Bad ki la ong biang ïa u, "Sa shisien ïeng bad bam." One more time, the angel of God prepared food for Elijah. Bad sa shisien ruh kine ki angel ki pynkhreh ïa ka jingbam. And Elijah wake up and ate the food that the angel of God prepared for him. Bad u Elijah u la ïeng nangta bad u la bam ïa ka jingbam kiba ki angel ki la pynkhreh. And the Bible says that he arose from there and he walked for 40 days and 40 nights with the strength of the food that he received from the angel of God. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba nangta hi u ïeng bad u la ïaid 40 sngi bad 40 miet ryngkat bad kane ka jingkhlaiñ na kata ka jingbam kaba ki angel ki la wanrah sha u. From this story, we can see that God understands our feelings. Bad na kane ka jingïathuh ngi ïohi ba U Blei u sngewthuh ïa ka jingsngew ka jong ngi. God did not put down Elijah in the midst of hopelessness. U Blei um shym la pynrem ïa u Elijah ha ka por jong ka jingduh jingkyrmen jong u. When his faith becomes so down, Ha ka por kaba ka jingngeit ka jong u ka la tlot haduh katta katta, God did not put Elijah down. U Blei um shym la pynpoh ïa u Elijah. I want to tell you today, Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi If you're going through circumstances right now, Lada phi ïaid lyngba ki jingïashem ha kiba kum kine ki por. You can cast all your anxieties on God. Phi lah ban bret ïa ki jingkhuslai ki jong phi ha U Blei. Because God cares for you. Namar ba U Blei u sumar sukher shaphang jong phi. You can shed tears before God. Phi lah ban jaw ki ummat ha khmat jong U Blei. It is good to shed tears before God. Ka long kaba bha ïa ka ban buh ban It is good to shed tears before God. Ka long kaba bha ïa ka ban pynjaw ki ummat ki jong phi sha U Blei. It is good to release all of your anxieties before God. Ka long kaba bha ban pyllait luid ïa lade ïa kita ki jingkhuslai ha khmat jong U Blei. Do not hold it back. Wat buh ïa ki hapoh ha lade. God invite all of us. U Blei u khot sngewbha ïa ngi iwei pa iwei. Jesus case come, Jesus said, "Come unto me." U Jisu u ong, "Wan sha nga." All of you are heavy laden and I will give you rest. Phi kiba khia bad kiba thait ka jingkit, ngan ai phi ka jingjahthait. Can you shout hallelujah? Phi lah ban ong hallelujah. In order for you to be able to put your trust in God, Na ka bynta jong phi ba phin lah ban buh ka jingshaniah ha U Blei. You have to go to God. Phi donkam ban leit sha U Blei. You have to go to Him. Phi donkam ban leit sha U. You have to put your trust in Him by giving all of your anxieties to Him. Phi donkam ban buh ïa ka jingshaniah ka jong phi ha U da kaba phi bret ïa ka jingkhuslai ki jong phi ha U. Can you say hallelujah? Hato phim lah ban ong hallelujah? Say more louder, hallelujah. Ong kham jam hallelujah. God is about to take all of your anxieties right now. U Blei un sa shim noh ïa ka jingkhuslai ka jong phi baroh mynta hi. Just like He took all of the anxieties of Elijah. Kumba u la shim ïa baroh ki jingkhuslai ki jong u Elijah. Just like the Father took all of the anxieties of Jesus. Kumba u Kpa, U Blei uba u Kpa u la shim ïa ki jingkhuslai bad ki jingthait ki jingkhia ki jong u Jisu baroh. Jesus could walk until the Mount Calvary because of the strength that he received from his Father. Bad u Jisu u la lah kein ban ïaid nangta haduh ha u lum Kalbari da kata ka bor kaba U Blei uba u Kpa jong u u ai ha u. And what did the Bible says? Bad kaei kaba ka ktien jong U Blei ka ong shuh shuh? But the Bible tells us that when Elijah reached at one place, which is a cave, Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi haba u Elijah u la poi ha kata kawei ka krem. And the Bible says that Elijah spent the night on that cave. Bad ka ktien jong U Blei ka la ïathuh ïa ngi ba u Elijah u la sdang ïa ka ban pynlut ïa baroh ka miet ha kata ka krem. And God came to ask to Elijah. Bad U Blei u la wan ban kylli ïa u Elijah. Elijah, what are you doing? Bad u la ong, Elijah, kaei kaba me leh hangto? The Bible says that Elijah respond to God. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Elijah u la phai ktien sha U Blei. And he says, "Oh God, all the children of Israel have forsake your covenant." Bad u phai sha U Blei bad ong, A Blei, ki khun Israel baroh ki la lyndet noh ïa ka hukum ka jong me. They have killed all of your prophets. Oh, ki la pynïap noh ïa kita ki nongïathuhlypa jong me baroh. And now I am left alone and I will also be killed. They seek to take my life also. Bad mynta nga la sah marwei bad wat ïa ka jingim ka jong nga ruh ki dei ïa wad. And what did God reply to Elijah? Bad kaei pat kaba U Blei u phai ktien sha u Elijah? God told Elijah, U Blei u la ong sha u Elijah, "Go and stand on the mountain." Leit ban ïeng halor jong u lum. The angel of God tell Elijah to go and stand on the mountain. Ki angel ki jong U Blei ki la ïathuh ïa u Elijah bad ki la bthah ïa u Elijah ban leit ban ïeng ha u lum. And the Bible says that Elijah went to this mountain that the angel of God described to him. Bad ka ktien jong U Blei ka la ïathuh ba u Elijah u la leh ïa kata kaba U Blei u la batai ïa u. And this will take us to another point, how to trust in God. Bad kane kein kan ïalam ïa ngi sha kawei pat ka mat kaba kumno kein ngin leh ban shaniah ïa U Blei. And then the second point is we need to listen to his voice. Bad kata ka mat kaba ar ka long kein ba ngi donkam ban shahshkor ïa ka sur ka jong U Blei. While Elijah stand on top of the mountain, Bad katba u Elijah u dang ïeng ha kliar jong une u lum, a great wind came. Ka lyer kaba jur ka la beh. And break the rock into pieces. Bad ka la pynpait pharia lut ïa kine ki maw hangta. But the Lord was not in the wind. Bad hynrei U Blei um shym la don ha kata ka lyer. And after the wind, there was a mighty earthquake. Bad hadien jong kata ka lyer la wan sa u eriong, sa u jumai uba khraw. And the Bible says that God was not in the earthquake. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba U Blei ruh um shym la don ha uta u jumai. And after the earthquake, a fire. Bad hadien jong uta u jumai ka wan sa ka ding. But the Lord was not in the fire. Hynrei U Blei um shym la don ruh wat ha kata ka ding. And after the fire, Bad hadien jong ka ding, there was a still small voice. La wan kein kata ka sur kaba jem jai. A still small voice. Ka sur kaba jem jai. How to trust in God? Kumno ban shaniah ha U Blei? To trust in God, you need to listen to a still small voice of God. Ban shaniah ha U Blei ka mut ban shah shkor ha kata ka sur kaba jem kaba wan na U Blei. Can you say hallelujah? Phi lah ban ong hallelujah? Let us all say hallelujah. To ngin leit ban ong lang baroh hallelujah. In order for us to be able to trust in the Lord, Khnang ba baroh na ngi ngi lah ban shaniah ha U Blei, we must listen to a still small voice. Ngi donkam ban shah shkor sha kane ka sur kaba jem jai. Why a still small voice? Balei ka sur kaba jem? Because maybe right now, Namar lehse mynta, the loud voice is a voice that tell Elijah everything is bad. Ba ka sur kaba jam kaba ïathuh sha u Elijah ka long ba baroh ki la sniew lut. But that is not the voice of God. Hynrei kata kam dei ka sur ka jong U Blei. Right now, maybe a loud voice come in your mind. Bad lehse mynta hi ka sur kaba jam ka wan ha ki shkor ki jong phi. Maybe you hear a loud voice saying that everybody is dying. Bad lehse kata ka sur kaba jam kaba wan sha ki shkor ki jong phi ba phi ïohsngew ba baroh ki la nang ïap bad ki nang ïap. Oh, the problem is too great. Oh, kita ki jingeh ki la khraw haduh katta. Maybe that voice is too loud in your ears right now. Lehse kata ka sur ka la long kaba jam ha ki shkor ki jong phi. Maybe the voice that tells you that you are alone and nobody cares for you. Lehse ka wan ka sur sha phi kaba jam kaba ong ba phi long marwei bad ym don ba sumar sukher ïa phi. Maybe that voice is like a strong wind. Lehse kata ka sur ka long kum kata ka eriong kaba khraw. Maybe the voice is like a great earthquake to you. Lehse kane ka lyer ka long ruh kum uta u jumai uba khraw sha phi. Saying to you that economy is crashing and your job, you are losing your job. Bad kaba ïathuh ïa phi kein ba ka economy, ka spah ka phew jong ka ri ka la hiar bad phin sa duh ïa ka kam ka jam jong phi. And all your plan is over. Bad baroh ki jingthmu ki jong phi ki la pulam lut. Maybe the voice that comes in your ears is like a fire that try to consume your life. Lehse kita ki sur kiba wan ha ka shkor ka jong phi ki long kum ka ding kaba pyrshang ban bam duh ïa ka jingim ka jong phi. You might have the feeling that everything is over. Lehse phi don ïa kane ka jingsngew ba baroh ki la kut lut. There is another voice. Hynrei don sa kawei pat ka sur. I want you to listen. Nga kwah ïa phi ban shah shkor ïa kane. It is a still small voice of God. Ka dei kein ka sur kaba jem kaba wan na U Blei. Why it is a still small voice? Balei ka dei ka sur kaba jem? Because when we are overwhelmed by circumstances around us, Namar ba haba la tyllep ïa ngi da kita ki jingshem, ki jingeh baroh ka jingim, the voice of God became very small. Ka sur ka jong U Blei ka la rit haduh katta katta. When all we hear is the bad news from the internet and television. Bad haba ngi phai sha ki internet, ki television, bad ki mobile ki jong ngi, ngi ïohsngew tang ki khubor sniew suda. That voice becomes so loud in your ears. Bad kita ki sur kiba sniew ki la long kiba jam ha ki shkor ki jong ngi. That the voice of God became very small. Ba kat haduh ba ka sur kaba na U Blei ka la rit haduh katta. Why was the voice of God a still and small voice? Balei ba ka sur kaba na U Blei ka la long kaba rit haduh katta? It is also because in order for you to hear the voice of God, you need to listen with humility and determination. Bad khnang ba phi phin ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, phi donkam ban shah shkor ïa kane ryngkat bad ka jingsngewrit. You need to listen with humility and determination. Ryngkat bad ka jingsngewrit bad ka jingkut jingmut. Even as you sit wherever you are right now, Bad katba phi dang shong bad shah shkor ha kano kano ka jaka kaba phi don. If you listen to this word with humility in your heart, Lada phi shah shkor ïa kane ka sur da ka jingsngewrit ha ka dohnud. And with a strong determination and focusing your heart on the word of God, Bad ryngkat bad kane ka jingkut jingmut kaba skhem kaba phi peit thik sha U Trai. You will be able to trust in God. Phin lah kein ban buh ïa ka jingshaniah ha U Blei. Why was the voice of God very small? Balei kein ba ka sur ka jong U Blei ka la long kaba rit bad kaba jem? Because the voice of God is still small because it brings peace that passes all of our understanding. Ka sur ka jong U Blei ka long kaba rit bad kaba jem kein namar ka wanrah ïa kata ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang. How to trust in God? Kumno ban shaniah ha U Blei? You must listen to a still small voice of God. Phi donkam ban shah shkor sha kane ka sur kaba jem jai ka jong U Blei. Maybe you're not listening to the voice of God. Lehse phim shym la shahshkor sha ka sur ka jong U Blei. That is why you're not receiving deliverance from God. Bad dei na kata ka daw phim shym la ïoh pdiang ïa ka jingpyllait na U Blei. But right now, as you listen to the voice of God, Hynrei mynta katba phi dang shahshkor sha ka sur ka jong U Blei, something is going to take place in your life. Don kaei kaei kaban jia ha ka jingim ka jong phi. Something is going to happen even right now. Don kaei kaei kaban jia wat mynta hi. What is the voice of God? Kaei ka sur ka jong U Blei? What is the voice of God? Kaei ka sur ka jong U Blei? You know, as I meditate on this teaching, Te katba nga dang puson ïa kane ka jinghikai, the Lord takes me to Romans chapter 8. U Blei u ïalam ïa nga sha ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba 8. And in this Romans chapter 8, Bad ha kane ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba 8, only in this chapter 8, dei tang ha kane ka lynnong, I see the still small voice of God that can come to each and every one of us. Nga ïohi keiñ ïa kane ka sur kaba jem jai ka jong U Blei kaba lah ban wan sha nga bad sha phi iwei pa iwei. And the Lord took me to Romans chapter 8. Bad U Blei u la ïalam ïa nga sha kane ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba 8, dkhot kaba The voice of God, number one. Kaba nyngkong ka sur ka jong U Blei. You will find in Romans chapter 8, verse 1. Phin shem ha ka Rom ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba nyngkong. The Bible says, "There is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus." Kaba ong kumne, namar kata mynta ym don ka jingpynrem ïa kita kiba ha U Khrist Jisu. In other words, Ha kawei pat ka ktien, the voice of God is saying to all of us, ka sur kaba na U Blei ka ong sha ngi mynta iwei pa iwei, I'm not angry at you. Ngam shym la bitar ïa phi. I believe God is saying to Elijah, "Elijah, I'm not angry at you." Nga ngeit ba U Blei u wan sha u Elijah ban ong, ngam shym la bitar ïa me. I understand your feeling. Nga sngewthuh ïa ka jingsngew jong me. I want you to listen to the voice of God right now. Nga kwah ïa phi ba phin shahshkor sha kane ka sur. The number one voice of God that is speaking to all of us right now is this. Kaba nyngkong ka sur kaba kren sha phi bad sha ngi mynta ka dei kane. God is saying to all of us, "I'm not angry at you." U Blei u ong sha ngi baroh, ngam shym la bitar ïa phi. He said, "I love you with an unconditional love." Hynrei pynban nga ïeit ïa phi da kata ka jingïeit kabym don pud. I love you with an everlasting love. Nga ïeit ïa phi da ka jingïeit kaba na bymjukut sha bymjukut. Many times we used to think that all I face problem is because God hate me. Bun bun sien haba ngi kynduh ïa ka jingeh ngi pyrkhat ïa kane kawei ba U Blei u la isih ïa ngi. No, no, it's not because God hate us. Em, em, kam long kumta, kam dei ba U Blei u isih. It is not because God punish us. Kam dei ruh ba U Blei u pynshitom ïa phi. But you know why we face problem? Hynrei balei ba ngi kynduh ïa ka jingeh? Most of the time we face problem because we are outside of the protection of God. Bun bun sien ngi kynduh ïa ka jingeh namar ngi don shabar keiñ jong kane ka jingïada ka jong U Blei. I'll give you the example of a prodigal son. Ngan ai ïa phi ïa ka nuksa ka jong une u khun sarong awria. You will find this story in Luke chapter 15, verse 11 onwards. Bad phin shem ïa kane ka jingïathuh ha u Lukas ka lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 11 ter ter. There was a certain man, the Bible says, Don, ka ktien jong U Blei ka ong la don une u briew. He had two sons. Uba la don ar ngut ki khun. And this younger son Bad une u khun khadduh uba shynrang. decided to leave his family. U la jied ïa kaban ïeh noh ïa kane ka longïing. He decided to go away from the protection of his father. U la shim ïa kane ka rai ban mih noh na ka jingïada ka jong u kpa jong u. And after he left the house, Bad hadien ba u la mih noh na ïing. The Bible says that this son who left the house, this younger son, faced problem in life. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba une u khun uba kham rit, u khun khadduh, u la ïakynduh ïa ka jingim. Ïakynduh ïa ka jingeh, ïa ka jingim. And there is a problem that he faced, that all of his friends left him. Bad u la ïakynduh ïa kane ka jingeh ba ha kaba khadduh wat ki paralok ki jong u ruh ki la ïeh noh ïa u. And all of the blessing that he received from his father is gone. Bad baroh ki jingkyrkhu kiba u la ïoh diang na u kpa jong u ki la lut lut. And he reached to the point where he was about to die because he have no food to eat. Bad u la poi ruh wat ha uta u pud ba un sa ïap noh na ka daw ba um don shuh wat tang ka bam. He have to share food with the swine. U hap ban ïasam ïa ka jingbam ka jong u ban ïaknieh bad ki sniang. And the Bible says that it comes to his senses. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ka la wan ka jingkylla kaba mut bad ka jingsngewthuh ha u. And he remembered that all of the hired servant of his father have plenty of food to eat. Bad u la kynmaw kein ba wat kine ki shakri ha ka ïing ka jong u kpa ka jong u baroh ki don kyrhai ka bam ban bam. And he said in his heart, Bad u la ong ka dohnud ka jong u. I will go back to my father. Ngan leit phai biang sha ïing u kpa jong nga. And I will say to my father, I am not worthy to be called your son anymore. Bad ngan ong ha khmat jong u kpa ba ngam dei hok ba men khot ïa nga u khun. Make me as one of your hired servants. Hynrei pynlong ïa nga tang uwei na ki shakri ki jong me ruh. You see, the problem that this son faced case is because he is outside of the protection of his father. Phi i ka jingeh kaba une u khun u ïakynduh kan ka dei ba u don shabar na kata ka jinglah ka jong u kpa ban ïada ïa u. He went outside of the love of his father. U la phet noh shabar na kata ka jingïeit ka jong u kpa. How many of you, you are trying to go away from the love of the father? Katno ngut na pdeng jong phi, phi pyrshang ïa ka ban phet na ka jingïeit ka jong u kpa? How many of you, you are trying to move away from the protection of your father in heaven? Katno ngut na pdeng jong phi, phi pyrshang ban phet na kata ka jingïada ka jong u kpa jong phi ba? I would like to urge you to come back to the father. Nga kwah ïa ka ban kyntu ïa phi ba phin wan phai pat sha u kpa. The Bible says that this son has this in mind. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba une u khun u la don ïa kane ka jingmut. I will go to my father. Ngan leit phai pat sha u kpa. And the first word that I'm going to say is this. Bad ka kyntien kaba nyngkong kaba ngan ong ha u ka dei kane. I'm sorry. Map ïa nga. I'm so sorry. Map ïa nga. I'm not worthy to be called your son anymore. Ngam dei hok shuh ban khot, ba men khot u khun. And the Bible says, Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, when this son returned home, haba une u khun u la wan phai pat sha ïing, the father saw him from afar. U kpa u la ïohi u na jngai. He did not wait for the son to reach the door. Um shym la ap ïa uta u khun jong u ban poi wat ha ka jingkhang. The father ran towards his son. U kpa u la mareh pyrshah sha une u khun. And he didn't even listen to any word that the son has spoken to him. Bad um shym la don por shuh ban shahshkor wat ïa ka kyntien kaba u khun u la kren sha u. And he went to his son and hugged him. Bad u la leit sha une u khun ban kdup ïa u. And he told his servant, "Bring a good robe for him." Bad u la phah ïa ki shakri ki jong u ban wallam ïa ka jaiñkup kaba thymmai. Bring a new sandals for him. Ka juti kaba thymmai. Put a new ring in his fingers once again. Ban buh ïa ka sati kaba thymmai sa shisien ha ki kti ki jong u. Let us celebrate. Bad ban ïalehkmen. Because my son is dead, now he's alive again. Namar ba u khun jong nga uba la ïap u la im pat. This is the love of our Father. Bad kane kan ka dei ka jingïeit ka jong u Kpa. You know, God is not angry at you. Te nga kwah ban ong ïa phi ba U Blei um shym la bitar ïa phi. All of the wrath of God for our sin is poured out on the cross. Baroh kata ka jingbitar shla ka jong U Blei namar ki pop ki jong ngi u la theh noh ha ka diengphna. All of his wrath was poured out the cross of Jesus. Baroh kata ka jingbitar ka jong u la theh noh ha ka diengphna ha U Jisu. This is the first voice of God. Kane kan ka dei ka sur kaba nyngkong ka jong U Blei. God is telling you, "I'm not angry at you." U Blei u ong sha phi ba um shym bitar ïa phi. I love you with an everlasting love. Hynrei nga ïeit ïa phi da ka jingïeit kaba na bymjukut sha bymjukut. Listen to this voice right now. Shahshkor ïa kane ka sur ka jong u mynta. The second voice is this. Kaba ar ka sur ka dei kane. I will lead you by my spirit. Ngan ïalam ïa phi da U Mynsiem Bakhuid jong nga. In Romans chapter 8 verse 14 say, it says, Ha ka shithi jong ki nong Rom ka lynnong kaba 8 dkhot ba 14 ka ong kumne. For as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God. Namar baroh kita kiba la shah ïalam da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, kita kan ki dei ki khun ki jong U Blei. How to put your trust in God Kumno ba phin buh ïa ka jingshaniah ha U Blei? is to surrender your life to the leading of the Holy Spirit. Ka dei ïa ka ban aiti noh ïa ka jong ka jingim ka jong phi ïa ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. And when the Spirit of God leads you, Bad haba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ïalam ïa phi, He may lead you to the place that you never thought before. U lah ban ïalam ïa phi sha kata ka jaka kaba phi phim pat shym la mutdur. He may lead you to the place where you will face battle. Un ïalam ïa phi sha kata ka jaka kaba phin lehse phin ïakynduh ïa ka thma. Just like he lead Jesus. Kumba u la ïalam ïa U Jisu. The Bible says after Jesus got baptized, Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba hadien ba U Jisu u la dep pynbaptis, the Spirit of God led Jesus to the wilderness to be tempted by the devil. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ïalam ïa U Jisu sha ka ri khlaw ba un pynshoi ïa u. The second voice is that we have the Holy Spirit to guide us. Bad kaba ar ka sur keiñ ka long ba u don U Mynsiem Bakhuid ban ïalam. How to put your trust in God? Kumno keiñ ba ngin buh ïa ka jingshaniah ka jong ngi? By saying, "Lord, take my hands, lead me, O Lord." Da kaba ngi ong, shim ïa ki kti ki jong nga, A Trai, ïalam ïa nga. If you are God's children, Lada phi dei ki khun ki jong U Blei, you have no other choice but to be led by the Spirit of God. Phim don da kawei pat ka lad hynrei ban ïalam ïa phi keiñ da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. That is the second voice of God. Kata ka dei ka sur kaba ar ka jong U Blei. That is the second still small voice of God. Kata ka dei ka sur kaba jem bad kaba jai jai ka jong ka sur ka jong U Blei. The voice of God is saying, "Give me your hands, I'm going to lead you." Bad kata ka sur ka jong U Blei ka ong ïa phi, ai nga ki kti ki jong phi, ngan ïalam ïa phi. And the third voice of God that is speaking in this chapter, same chapter. Bad ka sur kaba lai kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren ha kane kajuh ka lynnong. And that is the problem that you're facing right now is just a matter of time. Bad kata ka long keiñ ka jingeh kaba phi ïashem ha kane ka khyllipmat ka long keiñ tang ha ka por. Paul give the analogy of a birthing mother. Bad u Paul u la ai ïa kane kum ha ka nuksa jong kata ka kynthei kaba kha khun. When a mother who was going to give birth groaned in pain. Bad haba kata ka kynthei kaba yn sa kha khun noh ka ud ha kata ka jingshitom jong ka. She groaned in pain, but at the same time with an expectation of joy that is coming in her way. Ka ud ha ka jingshitom bad ka jingpang ka jong ka, bad ha kajuh ka por da kaba khmih lynti ïa ka jingkmen kaba wan ha ka lynti ka jong ka. Can you shout hallelujah? Lah ban ong hallelujah. I want to tell you one thing. Nga kwah ban ong ïa phi kane kawei. The problem that you're facing right now Ka jingeh kaba phi kynduh mynta is just a matter of time. Ka dei tang ha ka por keiñ. And Paul said in verse 18, Bad u Paul la ong ha ka dkhot kaba 18. I consider that our present suffering are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. In verse 18. Namar nga kheiñ keiñ ba kita ki jingshah shitom ki jong ka pyrthei sngi kaba mynta kim long ei ei ruh em ban ïanujor bad kata ka burom kaba yn sa pynpaw ïa ngi. Can you shout hallelujah? Lah ban ong hallelujah. Everybody lift your hands and say hallelujah. Baroh ngin rah ïa ki kti ban ong hallelujah. The coming glory is nothing, the coming glory is so great that this problem is nothing compared with that. Kata ka burom kaban sa wan keiñ ka long kaba khraw haduh katta katta ba ngim lah ban ïanujor bad ka. The next voice of God through this chapter we can see is this. Sa kawei pat ka sur kaba na U Blei kaba ngi ïohi na kane ka lynnong. All things work together for our good. Baroh ki jia lang ïa kaban pynbha ïa ngi. You will find it in verse 28. Bad phin shem ïa kata ha ka dkhot kaba 28. God is telling you and me right now. U Blei u ïathuh ïa kane sha nga bad sha phi mynta. All things work together for our good. Baroh ki trei lang ïa kaban pynbha ïa ngi. We may not understand everything. Lehse ngin ym lah ban sngewthuh lut ïa kiei kiei baroh. The circumstances and the problem that we are facing right now, we cannot comprehend with our mind. Ki jingjia kiba ngi shem bad kita ki jingeh, ki jingleh kiba ngi kynduh mynta lehse ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ngim lah ban sngewthuh. But the scripture says all things work together for our good. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ba baroh ki jia lang ïa kaban pynbha. When the Bible says all things, it means all things. Bad haba ka ktien jong U Blei ka ong baroh, ka mut baroh. What is that good? Kaei kata kaba bha? It is to change us, to transform us into the likenesses of Christ. Ka long keiñ ban pynkylla dur ïa ngi sha kata ka jingïasyriem ka jong U Khrist. God wants to change us more than He wants to change the problem. Bad U Blei u kwah ban pynkylla dur ïa nga bad ïa phi khamtam ban ïa kata kaba pynkylla ïa ka jingeh ka jong ngi. Do you know before the second coming of Jesus, the world will face lots of problem? Hato phi tip mo shuwa ka jingwan arsien ka jong U Jisu ka pyrthei kan ïakynduh ïa ki jingeh kiba khraw? Why the world is going to face lots of problem before we meet Jesus? Balei ba ka pyrthei ka hap ïaid lyngba ka jingeh shuwa ïa kaba ngin ïakynduh ïa U Jisu? Because God want to prepare the bride to meet the bridegroom. Namar ba U Blei un pynkhreh ïa kata ka nongleit kurim shuwa ban ïakynduh ïa u nongleit kurim. Can you shout hallelujah? Lah ban ong hallelujah. He wants to make us beautiful. U kwah ban pynitynnad bad pynbhabriew ïa ngi. The bride will always prepare herself to meet the bridegroom. Ka nongleit kurim barabor kan pynkhreh bad pynbhabriew ïalade, pynitynnad ïalade shuwa ban ïakynduh bad u nongleit kurim. The coming of Jesus is so near. Ka jingwan ka jong U Jisu, ka jingwan arsien ka jong U Jisu ka la jan eh. Maybe we focus so much on business and money and on blessings. Bad lehse ngi la pynlut por ïa kaban pyrkhat shaphang ka pisa, ka jingkyrkhu bad kumta ter ter. We forgot to focus on Jesus Christ. Ngi klet ïa kaban peit sha U Jisu. His coming is so near. Ka jingwan ka jong u ka la jan haduh katta katta. If Jesus Christ is ready to come and meet us, Lada U Jisu u la long la kloi bad la khreh ban wan ban ïashem bad ngi. If Jesus Christ is ready to take us, Bad lada U Jisu u la wan keiñ ban shim noh ïa ngi, we must be ready to meet him. Ngi donkam ban long kiba la khreh ïa kaban ïashem bad u. Can you say hallelujah? Lah ban ong hallelujah. Let me say it one more time. Shah ba ngan ïathuh ïa phi sa shisien pat. If Jesus is ready to come and take us, Lada U Jisu u la pynkhreh ïalade ban wan ban shim noh ïa ngi, we must be ready to meet him. Ngi ruh ngi donkam keiñ ban long kiba la khreh ban ïashem bad u. All things happen for good. Baroh ki jia lang ïa kaban pynbha. God wants to change us. U Blei u kwah ban pynkylla dur ïa ngi. God wants to mold us. U Blei u kwah ban pynwandur ïa ka jingim ka jong ngi. God wants to make us as the one whom He has expected from before. U Blei u kwah ba ngin long keiñ kum kata kaba u khmih lynti ngi naduh mynshuwa. And the last voice that we can see from this chapter. Bad ka sur kaba khatduh kaba ngi ïohi na kane ka lynnong ka long. You will see in verse 31. Bad phin shem ïa ka na ka dkhot kaba 31. God says, "If I am with you." Bad U Blei hangne u ong, nga long ryngkat bad phi. And the scripture says, if God is for us, who can stand against us? Bad ka ktien jong U Blei ha kane ka dkhot kein ka ong, lada U Blei u don na ka liang ka jong ngi, uei ban ïeng pyrshah ïa ngi? If God is for us, Lada U Blei u long ryngkat bad ngi, who can stand against us? Mano kein ban ïeng pyrshah ïa ngi? What more do you need in life? Sa kaei pat kaba phi dang kwah ha ka jingim? God is with you. Bad lada U Blei u don ryngkat bad phi. The presence of God is more important than all the blessings of this world. Ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka long kaba kham khraw ban ïa kita kiei kiei ha kane ka pyrthei. It is more important than the job that we have. Ka long kaba kham donkam ban ïa ka kam kaba ngi don. It is more important than the food we have. Ka long kaba kham donkam wat ban ïa ka bam kaba ngi don. We may have food, but we cannot survive with food alone. Ngi lah ban don ki jingbam, hynrei ngin ym lah ban im tang da ki jingbam. But if we have the presence of God with us, Hynrei lada ngi lah ban don ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei bad ngi. Just like the Israelite, Kumba ka long ki khun Israel. No one starved to death. Ym don mano ruh ba ïap thngan. Because God is with them. Namar ba U Blei u la long ryngkat bad ki. This is the voice of God. Kane ka dei ka sur ka jong U Blei. Let me say it one more time. Oh, shah ïa nga ba ngan ong biang sa shisien. What are the still small voice of God? Kaei kata ka sur kaba jem jai ka jong U Blei? Number one, God is saying to you, Kaba nyngkong U Blei u ong sha phi. I am not angry at you. Ngam shym la bitar ïa phi. Number two, Kaba ar. I will lead you by my spirit. Ngan ïalam ïa phi da U Mynsiem Bakhuid jong nga. Number three, Bad kaba lai. This is just a matter of time. Kane kein ka dei tang na ka bynta jong kane ka por. Number four, Bad kaba saw. All things work together for our good. Baroh ki ïatreilang na ka bynta ban pynbha. Number five, Bad kaba san. God said, I will never leave you nor forsake you. U Blei u ong, ngan ym ïehnoh lane lyndet noh na phi. How can you put your trust in God? Kumno phi lah ban buh ïa ka jingshaniah ka jong phi ha U Blei? Number one, Kaba nyngkong. Cast all your anxieties before God. Bret ïa ki jingkit ki jong phi baroh sha U Trai. Number two, Kaba ar. Listen to a still small voice. Shah shkor sha ka sur kaba jem jai ka jong U Blei. It may be the voice of this world is louder than the voice of God. Ka lah ban long ba ka sur jong kane ka pyrthei ka long kaba jam haduh katta katta ban ïa ka sur ka jong U Blei. Right now, Hynrei mynta, I want you to focus your mind on God. Nga kwah ïa phi phin pynleit ïa ka jingmut ka jong phi ha U Blei. Even as you listen to this teaching, Bad wat katba phi dang sngap ïa kane ka jinghikai, miracle is about to happen. Ki kambah kin jia. The first miracle that is going to happen right now is this. Kaba nyngkong ka kambah kaban jia ka long kane. You are going to receive the peace that the world cannot receive. Phin ïoh diang ïa ka jingsuk kaba ka pyrthei kam lah ïa kaban ai. The peace that passes all understanding. Ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang jong phi. You're going to receive the joy that will strengthen you. Phin lah ban sngewthuh bad ban pdiang ïa ka jingkmen kaban ai bor ïa phi. And God will give you hope one more time. Bad U Blei un pynphai pat ïa ka jingkyrmen ka jong phi sa shisien. And you can say to yourself, I am the happiest person in this world. Bad phi lah ban ong kein ïa kane ba nga dei u briew uba kmen tam ha ka pyrthei. Hallelujah. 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 Right now, I want to pray along with you. Bad mynta nga kwah ïa kaban ïa duwai lang ryngkat bad phi. I don't know how many of you are in a situation where you feel so hopeless. Ngam tip kano kano na pdeng jong phi phi don ha kane ka jingïakynduh jong ka jingim kaba duh jingkyrmen. God understands your feeling. U Blei u sngewthuh ïa kita ki jingsngew jong phi. Wherever we are right now, Hano hano ka jaka kaba ngi don mynta. If you can stand with me, Lada phi lah ban ïeng lang ryngkat bad nga. I just want all of us to stand in the presence of God. Nga kwah ba baroh na ngi ngin ïeng ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. And in His presence, Bad ha ka jingdon ryngkat jong U. As we pray right now, Katba ngi dang duwai mynta. As we come before the Lord, just as we are, Katba ngi dang wan ha khmat jong U Blei kumba ngi long. I just want you to do two things. Nga kwah ïa phi phin leh ïa kine ar tylli kiei kiei. Number one, Kaba nyngkong. Right now, wherever you are, Mynta ha kato ka jaka kaba phi don. Cast all your anxieties to God. Bret noh ïa ki jingkit bad ki jingkhuslai ki jong phi sha U Trai. Cast all your problems to God. Bret noh ïa ki jingeh ki jong phi ha U Blei. Number two, Bad kaba ar. Make a decision from today. Pynlong ïa kane ka rai naduh mynta kane ka sngi. You will listen to the voice of God more than the voice of the world. Phin kham shahshkor sha ka sur ka jong U Blei ban ïa kaba shahshkor sha ka sur jong ka pyrthei. You will listen to the voice of God more than the voice of Satan. Phin shahshkor sha ka sur ka jong U Blei ban ïa ka sur ka jong u Soitan. You will listen more to the voice of God, the voice of truth. Bad phin shahshkor sha ka sur jong ka jingshisha ban ïa kaba kham shahshkor sha ka jingthala. There are many deceiving voices around in this world right now. Don shibun ki sur kiba shukor ha ka pyrthei mynta kaba ngi im. Listen to the voice of truth. Hynrei shahshkor sha ka sur jong ka jingshisha. Set free right now. Yn pyllait luid ïa phi mynta. In the name of Jesus. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Right now, close your eyes wherever you are. Bad mynta ngin khapbrip ki khmat ki jong ngi ha kano kano ka jaka. I want you to lift your hands right now. Nga kwah ïa phi phin rah ïa ki kti mynta. And begin to pray along with me. Bad sdang ban duwai ryngkat bad nga. I want you to follow this prayer after me. Bad nga kwah ruh ïa phi phin bud ïa kane ka jingduwai nadien jong nga. And after that, we will pray together. Bad hadien kata ngin duwai lang. Say, "Lord Jesus, I come before you. I come before you. Just as I am. Just as I am. I cast all my anxieties at your feet. At your feet. I know you care for me, Lord. I know you care for me. I put my trust in you. I put my trust. I make a decision. I make a decision. From today, From today, I will choose to listen to your voice. I will choose to listen to your voice. I will choose to listen to the voice of truth. I will choose to listen to the voice of truth. From today, From today, I surrender my life to you. I surrender my life to you. I will not be afraid. I will not be afraid. I am more than a conqueror. I am more than a conqueror. Because you are with me. Because you are with me. You never leave me. You never leave me. Nor forsake me." Nor forsake me. Duwai ka Khasi ong, Trai Jisu. Trai Jisu. Kumba nga long. Kumba nga long. Nga wan ha khmat jong me. Nga wan ha khmat jong me. Da ka dohnud jong nga baroh. Da ka dohnud jong nga baroh. Nga ngeit me sumar ïa nga. Nga ngeit me sumar ïa nga. Nga bret ïa ka jingkhuslai baroh. Bret ïa ka jingkhuslai jong nga baroh. Ha ki kjat ki jong me. Ha ki kjat ki jong me. Bad nga ngeit naduh ka dohnud. Bad nga ngeit naduh ka dohnud. Me sumar sukher ïa nga. Sumar sukher ïa nga. Trai Jisu. Trai Jisu. Nga kut jingmut. Nga kut jingmut. Ha kane ka sngi. Ha kane ka sngi. Ba ngan kham shahshkor. Ba ngan kham shahshkor. Ïa ka sur ka jong me. Ïa ka sur ka jong me. Ban ïa ka sur jong u Soitan. Ban ïa ka sur ka jong u Soitan. Ban ïa ka sur jong ka jingshukor. Ban ïa ka sur jong ka jingshukor. Sngap ïa ka sur ka jong me. Sngap ïa ka sur ka jong me. Ha man la ka sngi jong ka jingim. Ha man la ka sngi jong ka jingim. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Amen. Amen. Worship the Lord right now. Bad ngin rwai ïa kane ka jingrwai bad ngin mane ïa U Trai. We will sing this, the holiness of God. Ngin rwai shaphang ka jingkhuid ka jong U Blei. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. Sing out one more time. Holy, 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 holy are you, Lord. Holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. You are the God that heals us. You are the God, my healer. You are God, my Savior. You are the God, my Savior. Redeemer of my soul. You are the God, Redeemer of my soul. Holy are you, Lord. Cry out, sing it with all of your heart. Say, holy, holy, holy are you, Lord. Holy are. While we sing this song, receive the healing of Jesus. Holy, holy. Receive the power of the Holy Spirit. Pdiang ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. You are the God, my healer. You are the God, my healer. You are the God, my Savior. You are the God, my Savior. You are the God. You are the God, Redeemer of my soul. Holy is the Lord. Lift your hands and worship wherever you are. Oh, the blood of Jesus is flowing. Holy, holy. Bakhuid, bakhuid. Holy. Holy are you, Lord. You are holy, Lord. Holy. Sing it, holy. Holy. You are holy, Lord. afraid, says the Lord. Wat sheptieng, u ong U Trai. For I am the Lord your God. Namar nga nga dei U Trai uba U Blei jong me. I will fight the battle for you. Ngan ïaleh ïa kane ka thma na ka bynta jong phi. I will be with you. Ngan long ryngkat bad phi. I will never leave you nor forsake you. Ngan ym ïehnoh ïa phi da lei lei ruh. Receive this word in Jesus' name. Pdiang ïa kane ka ktien ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Hallelujah. Hallelujah.